KHASI Hills Autonomous District Council mentagasngi ke Latiplang ke Jingïalang ban Sngewlem halo ke Jingkhlad ba Kyndit jong MDC jong ke Nongthymmai constituency uba Latiplang Khadc uba Lakhlad no akasngi palai janmit usi ke KHASI uba penyak sings ulale burom ya uneu Nongthymmai ba Lakhlad no bat ulapan kenmau ru ya ki jingno senyang jong hakikam ki ba ulatrei ke bekentop ru kum chief executive member barim ulapan paru ya ke jinglan ladia ba ke jingno senyang jong uba Khadc sya ke KHASI aga ba ula syaji ru hadu sausian lentern adu usnam ahajasau ke belapan pau syai ru ya ke jing syanya teli telan jong ki pai ba ya UMDC ke Nongthymmai constituency ula Khlad no Khadc unailur Shlong Civil Hospital Hadien bola shitom la Sngewlem ki inmen ki para nanta ki majan mapa ki resta lambati nanta ki baro ki bahia badan jeng dei ki bajan bati te kumju ro ni pha ku bos Sngewlem ro ik pai ba ka Nongthymmai constituency ki ladu no ki Nongthymmai UMC joki Menteri Ketnat boarding U80 mon